khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Seng Kmie ka la kynmaw burom kyrpang ïa u khlawait ka ri bad ka jaitbynriew u Tirot Sing Syiem ha ka lyngkhuh dap 188 snem jong ka jingkhlad jong u. Na ka liang u President ba rangbah ka seng u Bah Dundee C Khongsit, haba kren ha kane ka sngi u la ong ba ha ka jaitbynriew ngim pat laitluid, ngi dang shah tieh shah khum ha ki aiñ jong ka ri India. Ka sorkar India ka don ka jingthmu ban wanrah ïa ki aiñ bapher bapher kum ka UCC, ka ban ktah ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ha kane ka step ba mynta ban ïoh ban pyndon burom ïa u Syiem u khlawait jong ka jaitbynriew u Tirot Sing Syiem, ïa kaba na ka liang Khasi Student Union ka la lah ban pynïeng ïa une u mot. Bad kane ka dei ka burom shisha shi katei eh sha Khasi Student Union. Kane ka dei ka lyngkhuh kaba 188 snem. 188 snem une u Syiem u la ïap ha ïing byndi na bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Hooid, ngi la ïasnoh ban ïadon lang bad ka ri India hadien ka jingïoh laitluid, hynrei nga shem mynta ba kum ka jaitbynriew ngi dang long mraw haduh kine ki sngi. Balei nga kren ïa kata? Namar ngi i ba kam don kata ka jingñiew akor ñiew burom na ka sorkar India ïa ngi kum ka jaitbynriew. Namar hapdeng ka jingïoh laitluid lyngba ka riti synshar jong ka ri India, hynrei ngi i bun kita ki aiñ ak jakor pat kaba ka sorkar India ka pynap ïa ngi kum ka jaitbynriew, kaba long ktah mat ïong ïa ngi kum ka jaitbynriew, khamtam haba dei ba ka liang kane ka bill CAA, ïa kaba ngi hi kum ka jaitbynriew, ym dei tang ka jaitbynriew ka jong ngi nangne napoh Ri Lum Khasi Jaintia, hynrei kum ka jaitbynriew na kane ka tham lam mihngi ngi pyrshah jur ïa kane ka aiñ, hynrei i ba ka sorkar India ka ïaid beit shakhmat. Bad kumjuh hi ruh ïa kane ka aiñ ba wan mynta ba ki mut pyntreikam ïa kata ka Uniform Civil Code, ïa kaba ngi baroh ngi pyrshah ïa kane, hynrei ngi i ka don ka jingïatynjuh ba na ka sorkar India ka mut ïaid shakhmat. Dei na kata ka daw ba nga ong ba haduh mynta mynne ngim pat ïoh ka jingïaid laitluid kaba pura, hynrei ki don kita ki aiñ kiba ma kiba ap ïa ngi kum ka jaitbynriew ban pynduh jait ïa ka jinglong riti dustur kaba paka ka jong ngi. Dei na kata ka daw nga kwah ban kyrsiew thiah ïa phi ki khun samla ba ka dei ka kamram ka jong nga ka jong phi, ïa kaba ki matti ki longshuwa ki la buh dien, ki la buh dien ïa ngi, ïa kaba naduh u Syiem Tirot Sing, u Kiang Nangbah. Dei lyngba ka jingïakhun ka jong ki ba ngi ïoh ka burom haduh mynta ba ki British ruh. Te ka dei ka kamram ka jong phi ba mynta, ïa kaba kumno ngin buh ïa ka pateng kaban sa wan pat, lada ka pateng kaba shngaiñ ne ka pateng kaba ym shngaiñ. Kata nga buh ha jingkylli jong phi ki khun samla baroh, ïa kaei ka kamram ka dei ban leh, nga tharai phi sngewthuh kham bha. Hynrei ka seng nangne shakhmat kan ïeng ïaleh na bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew. Bad sa kawei nga kwah ban ong ïa ki khun samla ha kane ka por ka mynta, kaei ka thma kaba rieh kaba wan ban thom ïa ngi kum ka jaitbynriew, dei kita ki jingsniew ba wanrah na bar kum u drugs. Une u dei u jingsniew uba bam kruiñ ïa ngi kum ka jaitbynriew. Te ka dei kamram jong ki dkhot jong ka FKJGP, ki dkhot jong ki seng balang, ha man la ha shnong ha thaw, ngi dei ban mih shakhmat ban teh lakam bad kumno ban rat dyngkhong ïa kine ki jingsniew kaba ap ïa ngi lyngba une u drugs ba wan na shabar. Bad kane hi nga kwah ban ai ïa ka khubor sha baroh ki pardoh parsnam ka jong ngi, naduh ki nongkitkam shnong, naduh ka bor jong ka aiñ, ba ngi donkam ban ïatreilang, ban ïalong kawei, ba ngi lah ban rat dyngkhong ïa une u jingsniew ba wan ban thombor ïa ngi kum ka jaitbynriew. Hynrei lym kumta, shibun ka jingma ka ap ïa ngi kum ka jaitbynriew.